Ki Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills bad West Jaintia Hills ha ka sngi Palei ki la pynjari da ka curfew miet, ki ban sdang naduh ka por 8 baje mynmiet haduh ka por 6 baje mynstep, hapoh ka jingjngai kaba 1 kilometer na u mawpud ne zero line jong ka khappud India Bangladesh, kaba hap hapoh u pud u sam jong ka East Khasi Hills District bad West Jaintia Hills District. Katkum ka hukum ba la pynjari hapoh ka section 163 BNSS, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka la pyntip ba ka jingpynjari ïa ka curfew miet ka long ban khanglad ïa ki mynder na ka ri Bangladesh, ïa ki dkhot jong ki seng kieng atiar, ïa ki nongkhaïi tuh bad ïa ki kam runar rusiar, namar ka jingbym pat ker sainarshah ha shilynter ka khappud jong ka India Bangladesh, kaba dang hap hapoh ka East Khasi Hills. Ka Deputy Commissioner ka ong ba katkum kane ka hukum la mana ïa ki paidbah ban rung tuh ha shilynter ka khappud ha ki kynta ba la pynjari ïa ka curfew miet, ban ïalum briew palat san ngut shaneng ne ïaid procession khlem da ïoh jingbit, ban rah ïa ki tiar pynmynsaw kum ki dieng tylli, ki nar bad ki maw, bad ban leh ki kam beaiñ ba kynthup ïa ka jingshalan masi beaiñ, ban shalan tuh ki mar ki mata, ïa u kwai, u tympew, ki dohkha tyrkhong, u sikret, u biri, u slasha bad kiwei ki mar. Namar ka jingdonkam kyrkieh jong ka kam, kane ka hukum kan treikam noh mardor na ka bynta ar bnai haduh ka sngi ba la pynmih ïa kane ka hukum. U Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District, A K Singh, u la pyntip ba ka jingpynjari ïa ka curfew ha khappud India Bangladesh naduh ka por 8 baje mynmiet haduh 6 baje mynstep, ha ka jingjngai kaba 200 meter na u mawpud ne zero line. Katkum ka hukum la mana ban jam beaiñ sha u pud u sam jong ka ri Bangladesh ne ban rung tuh shapoh u pud u sam ka ri India, yn ym shah ban ïalum briew palat san ngut shaneng ne ban ïaid procession beaiñ bad ban rah ïa ki tiar kiba lah ban pyndonkam kum ki atiar ba kynthup ïa ki dieng bad ki maw ha shilynter ka khappud, la khang ban leh ki kam beaiñ ba kynthup ïa ka jingshalan masi beaiñ, ban shalan tuh ïa ki mar ki mata, ïa u kwai, u tympew, ki dohkha tyrkhong, u sikret, u biri, u slasha bad kiwei ki mar. Namar ka jingdonkam kyrkieh jong ka kam, kane ka hukum kan treikam noh mardor tad haduh ban da pynmih hukum da kumwei pat.